Pada sebab yang EP perok iba page kena ka video ke jonga kamata te la slam mo la kat nosngi te la simpor hi bang aklam yo shu pan upload video la dai ha ka Facebook ne ha ka YouTube te hakne ka video menta ka ban hikai EP la ne kwa ban percaya mo namar ki don ki jingkli ke ba ki perok ki kli ki ong ba hakra kom mo ba ka YouTube kan salah ban kamai pisah dengan EP kendiat mo ka sipang ka YouTube te Henry haswaban poi hakata ka banta te ngengit skem ba nakamta gi barang thamai kin yarap ban subscribe je kana ka channel te nakamta gi bala de subscribe te kulbai sibun na phi kulbai sibun je phi ba phila subscribe janga te haji samo landai kum ki video ki kai ki ba yo ji mun toy mo ting ting dan ka mesim se ka jongi mo ting ting ngi long khap nap ban subscribe ma haji sa la dai kum ki video ki kai lelai namar bang yo jing mun toy te le se tang na ka ne ka video le ne tang na ka video ka bang hi kai teng teng kala pen qp kala pen kamai p sibun te satang ban subscribe mo henry kidan padai ki ba khapnap ban subscribe mo namar ba tang ban subscribe dei ba ulut mo dei ka ulut dei kum haka Facebook te white kin subscribe Facebook te phap se pisa henry haka YouTube kalong thik kum ba phi follow haka Facebook te haka YouTube udai subscribe te haka Facebook udai follow mo pin follow te benta mo ngan show sedang direct na kanta kana ka jingkai ka jonga te ngan haban pen I da ka screen recording EP khnang ba pin itu mo haka na kom ngan partai khandiat EP khnang ba pin suthu haka na kom pin sala ban kamai pisah te up ngan lechwan mar ba ngadang open kana ka wei ka YouTube ka ba la kamai dengan peli bit ka YouTube channel ka bom pat kamai khnang ba ngan pensai phi lada don apeng jong phi ki ba khlem pat kamai te pet ngan lech bit ka ne ka ba dang ba sna mo te haswa kata mo te pet shwa ma haswa kata ngan hikai shwa khandiat ba phin lech be na ka na Play Store mo phin tho ang ne phin tho ang ne YouTube Studio mo phin hat tho ang ne YouTube Studio kai to YouTube Studio te pin da phila YouTube Studio pin hab install mo la da phila install te phap ban ai install te nganga la da install tamba udang pha update te tamba la da phap don kam hi ban update tik teng ten rai nganga la da install te phip te phap install ke hang ne pin ai hang ne YouTube Studio pin lit na Play Store jong phi te pin open mo open Play Store be open no YouTube Studio nga hang ne ka pha update mo nga si update hi khandiat khnang ba kala nomor ba kala pha update te tamba nganang pli no mo khnang ba kanam slam ko por ne la da kloy ne te kloy ne step ne te penang nang wak nomor ba ngihap don kam yu ne YouTube Studio te la hoj la da pim don yu ne YouTube Studio kalong tamba phia ban let na khrum mo phia ban let na khrum ban stage yu ne YouTube Studio te pin let be na ka khrum na Google ne na khrum bia hi te phila let be te rei kan khamsuk ya phi la da phi le na ne YouTube Studio te na ne YouTube Studio kan khamsuk bat ba kan klai ro mo ban kam ban luat ban ai te page la jalong hi up dang install khndiat nang la da te hang ne mata mo anda phila open hang ne mo anda phila open te kana ga YouTube mo ka ba khlam per kamai pisa ka ba khlam pad don subscribe ka ba khlam pad don ai henry phi page support mo kana support hang ne phi page mo hang ne po phi ni hang ne dashboard content analytics community na ta en phin I chane cha site kendong du mo badan usain dollar hang ne en phin click hang ne te anda phila click hang ne te hang ne page long start your earning journey te phin ai hang ne ko diet mo te anda phila ai hang ne te phin page pe support mo namar hang ne page up khndiat te hang ne page mo become a YouTube partner te kan ne tamba dei ba kala ala ban kamai mo pipet kan ne ka we hang ne pet ngin persai ba na madon hang ne le se ki ba suthu ba class phang kan ne ka we hang ne phia ban apply namar ba phia ban badap kan ne hang ne pet phia don kam man yo chi sanspa ki subscribe te dang ta hang ne po pet kan ne ka waste time lai hajar ka waste time te enda phila de hang ne hapo kan dai post ngi mo te la da phila dap sanspa ki subscribe ki ba subscribe phi bat lahajar ki nong page ka watch time mo ka ba ki perlok ki page ya ka video ka jong phi te pin sala ban apply te tamala da phi apply ka ne ka mod
kene ka dai tang ya ki ka membership nang ta kene ka super pat kene ka shop te phi klam pat la ban kamai pisa henrai yele ban apply da kene ba page ka don sa ka wei support mo score support ka don sa kene ka wei hang ne te kene ka ba khambiang ban kamai pisa nomor ba pe hang ne phya ban dap page kene hang ne phi subscribe dang zero mo nomor ba dang supli kene kam dai ka ba ya te 1000 subscribe dang ta bat 1000 kenta hapo like pa rupsan sungoi te like pa rupsan sungoi kabu epi bapin pendap 1000 lane 1000 ki subscribe bat 1000 kenta te da phila dap kine ko bot pin sala ban apply te yakine pade lada phila apply ko bot pin sa pe yang ne watch page art lane short feed art ko bot pin sala ban kamai bisa lingba ki short ki jong phi ki video short video jong phi lada phi upload ka youtube ban lingba ki video ki ba jorong mo ki long video ki jong phi le se pi ip ki short film la ne ki full film ro mo te phin sala ban kamai bisa te phya ban kam ban pendep ya kane ka 1000 kanta bat kane ka 6000 ki nong page la ne mo kane page hang ne mo and one of the following te kemud hang ne kane ka chubu kane ka kanta la da phila dap 1000 la da phila dap 6000 ki subscribe te henrai ka kanta phi khlam la pan pendap tamba phi upload pade da ki short video ki jong phi le se ki yo chispa lak mo 1 million te hapo kadai post ngi ku bot total le se phi ai duk sa le se phi upload ko ka short video le se ka yo san phau lak mo te phi upload pade sa le se ku ai duk sa kum le se kon arpel le putli ki short video ki jong phi hapo ka kadai post ngi ki yo san phau lak te total long chispa lak mo 1 million ko mot phin sala ban apply kane ka monetization phin sala ban apply kan sami be hang ne apo automatic ban ai apply tam nomor phin sa shu apply te kum tai ka youtube kan sa check phi lada ka content ko jong phi ka biang kan sa priang ba phin ka mai pisa te lada kene ka content ko jong phi kam biang kemud kan sa ai phi reuse content te tak dau don kam upload ki jong mo khna man lat yang kene ka reuse content te nga thai plus thu mo nomor hang ne kene hang ne te phila su thu nomor ba kene ka voice time la ne kene ka short ku mut la da phio ka wai ka long mo la da phio te da kene ka voice over ka long la da phio da kene ka short ro ka long te kene ka short shi spa lak mo te phila i hang ne te ngi scam phila su thu ngan pat kun no kene ka video mo te ka screenshot mo nga tharai phila su thu mo nam ta jong phi ba klip pat su thu te spang kane pin sala ban comment te nga sa sina pada ki video spang ka ai phia pan sai ba ha ken tama spang ka ai kata ka benta ka ba phi klip pat su thu bat pin sa comment te nga sa sina pada da koi pada video te ta ka da hingin pat kun na ta jong phi mo kan mau ban subscribe la da phi klip subscribe ne kene ya kene ka video ka jong ha te ta ka ne ka blisbon